ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakam bnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Da ka jingshim kya marmar jong ka Dorbar Shnong Mawdatbaki ban Tuklar halor ka jingklat no jong ka wei ka long me dangshan na ka jingsha tenra hakwe ka thuk ashaka halat umjan Mawdatbaki hajan ka jaka yeng jong ki kali auto rickshaw ki baju kamai na maulai shapulu katnat PWD kalashna bat bu do Speedbreaker hakni ka jaka khanang ban tet lakam ne ka jingpin hairstyle klamakor jong ki nongnya kali beki nongnya thuk ashaka hakni ka surok Kajing Shna yu Speedbreaker hakani ka surok kalong hadin maka Dorbar Shnong Mawdatbaki kalapin sngo yakini ka jingja. Dangshan hau sembut Menteri Rangba jong ka jela uba pet yakatnat PWD uba Preston Tinsong hapo ka jingalam jong Rangba Shnong uba PR Kharmujai. Baki nongkit kam Shnong jong ka Shnong Mawdatbaki.